Kane ka dei ka policy treikam kaba thymmai jong ka sorkar MDA ba la ïalam da ka seng NPP. Ba kata ka long ba ïa kino kino ki scheme lane ki project ba ka sorkar ka ai sha ki shnong lane ki hima, kan dei ka sorkar lyngba ki tnat treikam jong ka ki ban leit ban inaugurate, ban plie bad ban pynïaid ïa ki program baroh, ïano ban khot, ïano ban ym khot. Ki shnong bad ki hima ki long tang ki nongpynlum paidbah. Kane ka jingleh jong ka sorkar ka la pynhiar dor ïa ki bor shnong bad ki bor hima namar ka jingkwah burom palat jong ka. Kane ka jingleh ka ïasyriem kum u briew uba riewspah uba leit ban ai syiar ha ka longïing kaba duk, bad ynda ki la dep ki la shet bad ki la pyni, kim don bor ban ïa bam hi ban ïa sam hi. Hynrei dei uta uba riewspah uba leit ban sam ïa ki markatno dkhot ki dei ban ïoh. Kata ka dei ka policy treikam kaba thymmai jong kane ka sorkar MDA. Khublei shibun.